menjami, oh mencium kadap cinggu, shishat haban ngamani, dadonut batbe, simdi haban ngamani, dacingin jonya. Kaya kabasaw kabang inikaran nata kanite kan company yang sinyo efi. Kabasaw kajing iben blay wat apdeng jeng ki balang Kristan. Kanite kan penyang sinyo efi anong sisen. Kan penraskor efi. Kadon kajing iben blay wat apdeng jeng ki balang Kristan hagini gisngi jeng imenta. Dia si fila banong kabakum no kata kajing iben blay. Kabakum no kata kajing iben blay. Kabaningkong Mday tangki anjang ka pertai ki ba penlang an mene syongka shenrang para shenrang kentai para kentai. Dan shibon ki balang Kristan kamtam ki badan syarisap ngi. Ki bangan buat agak tin kasih jengi. Ki bala pli jingkang, ki bala pli lenti, ki bala pli lat bani syongka para shenrang para kentai. Ngam yang hang dia banong kata ngam sehudai kumubri jong ublay banlik jer kerteng kumi kita. Da fiko aban tiap please si nanat. Listen aku gil fin lap lut barakhat. Fin lap lut kata ka balang hau tau snem kalem ta ka balang tau snem kata ka balang hata komiti kata hata conference bat ta kilai rai ban le kum ta. Filaban mudur. Filaban perkhat kumi kita ki. Kabar, filaban perkat, ya gajeng sengau jong oblay, habakat kita ki jah pertai. Pijai perkat paralak. Kumno try dang laban sya. Amen. Kumno oblay dang laban sya. Nganong sisen, mday dang kapertai, kabalikalais kapapenlong an, manisyong kapara sendang para gantai. Wat ki balang ru ki plejeng kang, ki plelenti, ki plelat. Ya kata kejat kam kelak sengi. Namar takkan so ingfingong. Kani kamat ngong kajing iben blay wat apdeng jengki balang ro. Kajing iben blay wat apdeng jengki balang. Dafin ong ikikim desu ki balang Kristan ro kamlaban long namar ki ong ngiri ki balang. Ringa ngasay perkhat nganai fi art ligi dekat Bible. Ngasay perkhat kitu ki balang ki baplilat plilenti kum ya kataka kam khalasngi. Kia perkhat ayu ya ke Genesis iwe arpunyo. Kumno kin ya batai, kumno kin ya ong kai ka nongrim, kumno kin kai tikin ya ong ya ke Genesis iwe arpunyo. Kaba ong kumne. Kum tau blay ula tau ya ubriwa ka dorjong uhi. Hakadoro blaikan ula tau ya u. Shenrang bat kentai ula tau ya ki. Tini ong lang. Shenrang bat kentai. Ong kam jam se. Shenrang bat kentai ula tau ya ki. Ublay tau shenrang bat kentai. Male and female. Mjudan utau transgender. Mjudan utau way pat. Amen. Ublay tau baitang shenrang bat kentai. Nganong sisen. Lada gitu ki balang ki bakran kum ya kita ki ai kai ki ya perkhat ayu ya kene ke Genesis iwe arfunyo. Nangta kini ong kum no pat ya katu ka iwe koren kalau nang ka benrio ka dekat shipau ka dekat kendai shipau. Tengine pule. Nefim tip baki bam hok kinom yo ya ka himau belai. Tu wat syaba on syukorno efi. Kiba ya kai kentai, kiba ya mani blay thala, kiba klim, kiba ranglong kentai, kiba ya le sangsi para shenrang, kiba tu, kiba ikwa lalot, kiba buat, kiba krenben,
kiba kwantam kin om yo ken ya ka himau belai tinang lang kin om yo ya ka himau belai ang say sen kin om yo ka himau belai kasyayam ka mangipule kibele sangsi para senrang kin om yo ka himau jong belai namar kata kadang orang sisian lada ka perthai ka le yang baka dei ka perthai rela da kita ki badang bat hi ya kan ka tien jong blai bat ki badang bat ele de bang irung ide ka balang kristan lada kile kumi kini ki kam khlas ngi ngaka bani fini ka por to tiap baka jingwan jong utra ka dan hajan haleluya nga sei perkhat bangong kumno blai ula sha adukan ni ngano sisi ngasay perang kumno blay ula sa ado kanne ken mau ya gani kam mdai tang kawi ar ka balang la bon ki balang mentah ki bal plelat plelenti ne kidon le ki balang ki bahaba ki penya tho igitu ki pa itho para kan thai para sendang ki da se song shet sendan igitu ki lamas rong simple leng jeng kitu ki LGBT haki plau haki tu ki jakaban irong shemane jeng ki haduk kata ka hiardor ndai bang asyuang piko ban tip benia saya pese para lo ka perthai menta ka basuk tafi kadan hapa plapatlun jang phi kata kadan hapa plaf skirt jang phi kata baro fin lap kita ki ai baro ngano sisian lada kata ka baki ang ni sakriya ublai ka hiador hado kata ngan ai fini ka por ya ka ai ka ngindang ong ya ka perthai lei Paralog ngakapa ni finigapor. Ay begini kan yarap yangi. Ay begini kan yarap yangi. Kum kibri ke besyakri utrai. Bangin tiap. Try kini gidi kisi jangan jing penkre. Ngin try ngin kata akikam kijam mau try upulili. Ngin ya puli la dang dai ge puli. Ngin le age bagi de ban le age jimre. Re ai ga dot not. Ai ga jing jing fi. Ha ga jing malagasi. Tungin ga jing ga khoi. Tungin ga jing ga bai. Tungin ga jing ga kentang. Bang ngi kibri ga balang ready. La ha ga no ko por ga ja ga jing wan try. Ngin le. Amen. Paralog pe ngaka ai fini ga por. Walai mot ba ga jing wan jong Jesus Christ ngin das ngau thu bai. La jakum tu telat jan utrai telat januan bai la long kum ne ya wala ya can start eladi ka bible ko ang bai people gospel Matthews people gospel Marcos haba utrai haga gospel Matthews ar pusau lunong gitu khat sau pusa ka bible ko naba hakapor ba phimot wanu khunu brio hakapor ba phimot ngang ngesang ipar bangai seseorang ngang ni kan ne kan ni jesa ngi jisakri jengi ngi ekran singi ba khaddo kan ne ngi hikai si ba khaddo kan ne ngi sngau thu la kumno ngi la kham so thu ya gisingi ba khaddo kan ni ekran si ba khaddo yangi higadang long ba kumta ba hakapar bangem poi berkat kan jaga jingwan jong utrai better get ready amen long dwala khre hallelujah Nayong baraja katama bakumta ngaling asyong ngongi hasil empat janu khasi ngim juga ndre to ya par siperthai to ya depstu ngi khasi longom ta daja pa di batang sitro wo ko je khnyo teken ngaso ai fi ki ai ke baro ki ja perthai na mar kim da don hajan ri jengi ngim da perkhat kita ge rela pendap bala pendap to betangi susu gane nang ta kabas ngusi dan ro kinong yalam balang dan ro ki pastor dan ro kinong yalam ki bakran kelan bha habai kran sabang gane gapang ngano sisen don kinong yalam balang don ki pastor don kinong yalam ro ki bakran kelan sabang gane gapang ikumbak kikran ban bu elade ga jaka ga balang safe ban yada banum jaburom ne ba kibru kinum kran ban nga kwa ban fini ga por parlok ngano sisen ngapen ko ketian tangkata ngano sisen don kino yalam balang don ki pastor don kino yalap hapertai ki bakran kelan sepang ga kam ngai le marway ya kitu teng adu ka jing buram iki
kabaar. Kaya jing iben belay, kabaki balang Kristan, hagi ni gisingi. Kadon hagi balang Kristan ni gisingi. Kaya ngaklemang habaro aki balang mo, apa iwan sa tuwa bakalay nga. Kabaar kaday. Badon kinong yalam balang. Don kinong yalap. Don ki pastor. Kiba kran kelan bat kibam kran syai. Ban ong batang u Jesus Christ. Kalenti siya kajing impam jukot. Dia mata kadau senam arpo arpsau sami itu ke statement ka ba he mo kajing ong ka ba he apertai na way ni galang nong yalam niam bong. Baki niam baro akide kalenti siya oblay. Nrai don sibon ki pastor don ki way ki no yalap ro ki ba kran kelan ki bam kran syai ban ong bet plak bau Jesus Christ dai ka lenti syabenang. Amen. Baik mo piapan sau tu ngingi mengenai ka perthai singi jongi ka balada ngingi yalap ngiong bet u Jesus Christ tang mau ka lenti syaga jing embam jukot. Piapan tip yang ngi la khen kum kita ki right wing kum kita ki ba erang kabamot haki wikitin oh tang tahu Jesus si boleh ikut ulang kelenti mana kiwai kim long kababel kong tang Jesus bat ngiring ikut tang Jesus. Amen. Piaban sang tu kata para long hakamat ka percaya de fialap kumta ki kenya fi ki kenja erang hakamat ka percaya le fiong dan sekiwai pat kum ya kita kibrio ki haka percaya mata kiong kibrio ki bas ngau tu kitu ti ki bas ngau tu yo popularity yo nam yo buram ia kan nampak keburam syatai serut tangguh Jesus Christ dai kalenti. Amen. Marta kada ngangan ongkom ni. Don kinong yalam balang, don ki pastor, don kinong yalap ki bam kran syai syu. Lau Jesus Christ dai neem tang mau kalenti sebenang. Dengan ang sisian, ka Bible tika ongkom ta. Jesus Christ la ka syuntoru ongkal nang bakat sao jeng gospel du Yohanes ke dekat banrio. Ya ka pa fifi tip ha. Bawang ngalong mga kalenti syauk pa. Amen. Tingin dia puli, ngan puli art lagi dekat. Tingin dia puli ngakwaban puli be teki kitin jong utrai. Amo ngan puli be teki kitin jong utrai, ngan puli art lagi dekat. Kalau nang bakat sa ko dekat ban rio, kini gidi kitin jong Jesus Christ uang. Jesus ulai tu baul uang. Ngau balong kata kalenti ka jing shisha bat ka jing imde. Dan no bawan hauk pa hanrei tangdanga. Kata ka dige nongrem ka bangyem laban kala. Amen. Namar ta kadao para lang nganay finiga por ngi em gi singe bakado. Ki balada ki ki ba jaklia jang kado. Ki ba kenriang bat ki ba tiget ki wan tur shado upur usam jong ka balang Kristan. To tip ka jingwan jong utrai ka long hajan. Nangta kam ki apostol lang basaw dekat bakaar. Kam ki apostol lang basaw dekat bakaar ko angkum no. Ko angkum ni. But don to siya bangan puli kani gede por ka u Yohanes baru Petrus ki sya bishar nawar ba ki hikai mo ki pen khia tu ba ubat ko nang ta ki hikai ki ya ki bre po ka temple ha ka por ba dang hikai la set la kemiki de ki Pharisee ki Sadducee la ni ka Sanhedrin ha ka to ko por ki kemiki bat kum la shai ki sabishar ba hadiang ta ki ne ki dikitien ba Petrus ukran wang gumno Petrus ukuran khmat jegi nong elam nem jegi Israel de ko por jegi juang but don ka jing penem hakan hano waipat na ba don ka waipat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai ha peneng kibre da ka ba day ba on penem yangi da ka bi pule nang tai ka ba mot light na ka kerteng ka jong Jesus Christ don ka waipat ka kerteng ka bala ban penem ya ubreo. Amen. Amen. Dia bata kadang orang sisian, ngano sisian, Henry don sibun kina ilam Kristana gini gisgi, kibakran kelanya kene, lakum badan don lai, don sau kilenti menilai syabenang. Kiwai kibam ngai jauh Jesus Christ, ya kene kejengkran kinom sautanat. Namar kinong kaniam jeng iru kabiang te, ngamdan ban kran percaya no, ringa kran ya statement, ngakran be ya baka Bible kong, bau Jesus Christ dai kelenti syabenang, bat ngangai kum tapat ngakut tangkata. Amen. Ndan da go waipat. Para lok ngau ka fine por, ladangi artu tian.
Bau Jesus Christ udai tang mau kalenti sabenang nganut banong phim dai siu Kristan. Ne ka et handa. Ngang sim kam ta. Dang perkhat ake jingmot janga badang don saka wei pat la nyau Jesus ro ban sabenang. Da kala banong de ka bokum no kumnoro. Kanong sisian ngam dai Kristan. Namaru Kristan udai be ubangai be tang Jesus Christ dai kalenti sabenang. Mlaban kala tari nong rim. Amar ta da ngong fi sisen ngi em ki singe bakhat do. Ngi em ki singe bakhat do. Kabasan ba ka bakhat do. Ke jingroi jong ke jingtip. Ke jingroi jong ke jingtip. Kadon ke jingong baga jingroi jong ke jingtip haki tai ki spas nam ki bamen shua. Ka jingtip kalong double lani kalong arsha man la ka sis spas nam. Haki tai ki paus nam ki ba shakmat jo ka tai ki spas nam ki bala adep no. Kiong kalong kumba daki life house nam ne kumta ngam dakan ma basyo. Henry ka ai ka ba ngi pat ngim tang kitip. Kiong ba ka jingkala jong ka jingtip ha ka liang jong ka ni ka juk jong ka technology jong i menta ka juk jong internet. Kiong ba ka jingkala jong ka jingtip ka jinglong double jong ka jingtip kaya fair tang daki khat ar kanta e ruya. Tang kum ba khat ar kanta. Dia mata kadau kano ka ba fitiet ke kinja tiar hi badai jong ka juk menta phim juyo ya ka tang hadien ro panai. Fitiet mobile phone hadin rupanai Philip Watt eka tu gajuk mobile phone apa yang ika bah katu tang hadin rupana ni sistem pila nong di ong katu kamnon sulami sakane kane ka ba khamba la upgrade kata ka upgrade ba ka update ketika ketien jeng imenta ka shu lakio namara ta dahaw ngau ka ba ni fini ka por ka ketien jong oblek e thu lupa ha kitab jong Daniel. Fitebo Daniel o de ubrio ba em kombasan spas na me Yeshua jong ka jingwan ka jong Jesus Christ. San spas na meru spas na me ye. Kamot ka jingi thulupa jong ni ubrio kala along kom arajar san spas na me ye. Rai ka ai ba ni ubrio thulupa ka ja ha gini gisngi jong imenta. Bagak tian jong oblay ka ngal nong ba kharar ka takat basao jong ka kitab jong u Daniel. Henry meko Daniel to tap igitien ba to tap igini igitien ba to pendai laha. Ike kita hadu kata ka por ka bakut ken bon kin lang iban pet shani shatai bat ka jing tip kan roy sim tai ni kitini bakhat do bau Daniel wang ka jing tip kan roy larang ka kran ka jing roy jang ka jing tip ngakran yangi kum kiriu pat ba kibam daya tip than ya kita ki jang ka computer ni ka ki badai semang ke internet mo ngimdai kita ki software engineer ngisi along riu pat ba nganong bet kani ka jingroi jang ka jingtip ka bangidon hakini ki sngi jangi menta kadai ka ba lada perkhat aki ki kintingan song kalong ka bang ngim ngondang ban perkhat ngim sula ban muddur ngan ai fi de nuksa Katuka jingja ka baja so ara jungi menakane upnai basan. Katuka jingja jong utu raja bat ka sonam. Hadien dala la yawat ya ka jingja jong utu brio. Kipulet kisatrak ya katuka GPS jong ka phone jong katuka kantai. Bagi salap bagatuka skuti ka ba syang makaka yang kumba army na daya hakatuka shnong ga baki ang ka mau kuma banda kilalaiwat hang to ki salap ya katuka jaket baki berat ngong ngakran ingi kum giru pai ba fi ki ba khamya nang yatip ko internet le na yakran nga ngamlong ye bat fi nga syukran be kumuri pai ba amen kumuri pai ba angis ngawleng ya ka jing start ng entertainment ta haba amdan baya to kay kiyat na ay kirong na ay kimi na ay da utaw GPS banang tay na sun banang utaw global position
baki ong service na system ne kat badai bala ban lap bakata ka skuti ka bagi syong ka yang namar bakato ka mobile phone ka yang hang tu arminet de kumta banda wat salap bat kato ka jing jabaro ki pulet ki truck bon da ka mobile phone ki salap kato ki ai ke baro ko mangi ibagalaja ti hangi uba shulong rupa ba te ka de ka jing lengo ka ba kraw ka ba menta pada ngi saya tip ngi saya sengutu baki mobile phone jengi baro ki dei ki badan GPS mo ki bala ban truck ingi shanu oh paralok ngak apa ni fini ka por paralok de mata kadau ngan ai fini ka por sai sien ngi em ka perthai ka bokum kata lada hai ni perthai sngi jengi mentaru ibang ia bat tangi mobile phone ro ngila alongkom itu ikon kesau bala ate kenjeri kan ayun dawan ke sistem jang Krislam ler hadin ke jangwan jang utrai brium de su brium merau lek pan kanar yo i tiar yo i num yo i kum no ala tap biometric chip asalang mat ketika mante mata da kita kala nang khalai kita empau jing pa ko ang em ba unu bam mane to ko dor jong Krislam ler bakila abu hayeng na marta ka por kin haban bu dor Krislam ler ki mane shapen yap ntip na ai te kata ngasai ang borobor pule ka khalai lanong jing pen pau dai pule sa phos na men shat fi mso thu samang kata ka khle haga to ko por pule bible dang ye kelab mun ngilai phos na bang haga ta ka por don bala ban dem don bala ban thien don kata ka dak jong taw mrat khlaw ni ka kerteng jong ngas ngau bai da ka rong saw bai nriu salang mat bai mentah telah apa ini dia, amen. Tiap komputer tan mengi telah apa ngong sisi, amen. Kani ka juk teknologi ka bakal ni ubre ulang mare kham sakmat lang mare ulang khura ulang rusa ulang le simun ki de mata ka daw gisadan kiri sepori farang ki ba ka pisa ki menan kam shu ki penan kam bait ki nang takila nang tep ship ru ki lang le ni lang le kata oh ngarai fini ka por parang ngi em gi singi bakhatdo bangi hapan song thu kani ka jingroi jong ka jingtep kala elam ngi hadu kani ka jakayang ka pamenta toh nang ta pada sekai ke jingroi jong jingte ba fi menta ba fi pendan kam marta hakti jong fi ma hakti jongi kane ga baning kong ru hakti jongi ngi don menta sakane ga aru kaya de kaya thiet kaya siu kaya tra kaya trei kaya kta ga bam pendan kam shu ki lot tengka ke bagi parang ki ong kata ka cashless system pi baro fi LGP le si lat nang ni UAR pimele ngat ngam pat le naman ngam parson don kam ngadang sutunat be ban saida katu bek ngadai itat bakalut chipau kalut arpau kalut laipo katu bolot nasitum sutu lalut kan no bena tang dala le update telah bena oh labun segi jeru amen tingan on sisian nei lai ya penan kam nei lai ma haba fiadan kam tim nei lai ngai la di bom de businessman dengan ai tapi dipisah kan abyang Henry ngan ai fini ka por kani ka yedi ka yetir ka bampenan kam pisa bampenan kam tengka kadai ka baga bible ka yetu lupa arajas nem shua haki kitab jingpal nong bakhalai tang baka ei ka ba yetu lupa ka bible kadai ka ultimate cashless system lani kata ka cashless system ka bansawan haba kut sendon baka bible gong lemda doni ka dak jong taw mrak klaw ka shalamat baka ketika mon ya ka ba fipule ka kitab jingpal nong bakhalai ka dekat kan riu kan nyau Henry kane ka cashless system kaya dia thir ka bampenan kam pisa menta kadai ka batang ya ilenti. Amen. Dang ya ilenti. Dia mata kadau ki bank lani ki financial institution ni kinu ka peniat tingka ki don baik ki jing pen kala na gawai ka por mar balai ki dang ya ilenti menta. Amen. Ten naiti yang kan yang ki ya ilenti menta kala ya te kan yang hijat. Amen. Ngaka infini por ka cashless system go pura ba ka bible ga thok kan wan hadu ka por jong Krislam ler kanum man hagi singi jongi menta da lei ru ya kanan ka por jong Krislam ler ndai ka ega bang i menta ngan ong sisen ka ega bang don menta ngan ong sin ka dei ka badang ya ilenti matara ngiru ngia yo bentalang ngia yo matlang amen mlei wat tiang iru ya pitiap nga si ong kibreo sibon kibreo si balai kibreu ki siteng adhar kibreu ki teng adhar namar ki ambau ni adhar de jong Krislam ler
Tina marta la shimne adhar ka ula yo lupa Krislam ler. Namar ba kimla ban pene fair ka ege jengrong no bar ka ege jengron arsin jong Jesus Christ. Kata de ka problem jongki. Ka jenge sa ko ge jenge ka de ba ki babuan ki balang Kristan ro ki khlamla ban hikai bhai ki singi ba khatdo. Kapun kulmar ki bangai jongki. Tema ta kadao kat ka bami aparthai shooting lot. Hakaji sha fintiang ya ka aingan onga ya fi. Pidon pankat, pidon adhar, ipik le nakmat hable, job card, bayar ispas ni, smart card. Kita baru kila ada berung hak tu katliu komputer te. Mendadan kamran sim kertang ya fianga, ngila download akatup. Season klik kertang jonga la isala sa utrai kumta usa kumta kata la don barakat. Amen. Nomor takadaw ngana finiga por ngingi em ka partai ka bale ayu ka ba centralize ka balum thup iki barokhaj de mana takadaw few inem ka rukom trikam ka system ne ka trikam ta ka ka bal mde tam ka long instant kumne de ban long ba de kan ka taru bade ban pen poinu kumne de mana takadaw ngayo isha ki jakam bamdai sorg be treshis pasngi ngai itu be tresh pasngi ki sandor men step ru krik krak Hana, kiam hafsan no ba kane kiam. Sajan mir sibir habli shandar harba hafsan no. Kata kade guru kom trai kam menta. Lada belum thup lo khaj. Amen. Ti to kadang ya ilenti. Kabakaddo. Kajingmi jong ka AI, ka artificial intelligence. Kanele tefi. Kade ka badadaka sisa. Ngako apa ni finibor ki ong hana ngangong dak hana mo ngam tibha baka AI kala bantu eka surjong ubrieu prapusan person ka surjong kala ayo prapusan tikhat san le tla along ken sule am num noro kadoru kala banle tede mata da ngalap sibun kibriu jong ublai ki banga ngasi isngap am kidon kat tu kan kibriu jong ublai ki banga deburam sisa ka background jengki, ka jenghikai jengki, ka rugam keren jengki, ka Bible kilong dan base bahag aktian jom lengam jusap kulmar ngan ti finga. Mo ha yuting am jusap kulmar ni khasin parang am jusap kulmar. Ngasilap yu ibu jong boleh ba man ka por ba ukuran jom ikumne. Ong page bha nama don ki channel ki bade ki fake kibade kibam dai ki jonga tang manga keran manga kasur jonga kadror jonga nang ta pada ngahikaya ka baba kalawang ndrei kam dai ka jonga piingi em kan ka perthai ka bal apot hadu kata de mata ka daw menta ki pulet kumbasyu patai sta na ka kampulet hendian mo ndaya show ndaya dan da ikes kumnono da fil ira asa ka video clip ro kimla ban ngai show Hapan daya wat, ka cybercrime ni gising tiga daya ka tasam palat. Hapan daya wat, laga ba shisha na ka laga kwa ni ka ba shutok ni ka ba shu jeler ni ka ba shule kumno ba kadai ka ba dai ni ka bamdai. Namar ula atre ni uba AI. Ting anong ifini ka por, lada mentang idang don hagene ka ya jang ka jang AI. Kini ki AI ki ban ilam syakatai ka ba syukor kilayami ikan ni. Pitip balai kan nikal air jaga jing syukur kal adang be kan ne namar mari kot kan ya unmi sisa uta uba syukur kan amen kan asa jisen balai kan nikal air jaga jing syukur kal asang be lupa kan ne wala kadang sa kan ya jaga jing ai namar mari kot kan ya jing ai mari dep ka jingwan ka jong utrai un sami uta uba syukur kan amen tau bersyukur de mata kadau ni mata kadau yau Krislam ler yau Krislam ler yau baka Bible ki ang antichrist ne kidon ki bakana antichrist maka jinga keren parang menta yakni unong bila unong Amerika tamo ki ang hana ngi ba yala school rim tingi hab ya buat bakana unong bilat ki bala school khna menta pada ki keren nong Amerika ki hana English Amerika menta ka de ba ya ha ti don ki bang antichrist ma ya dep situ ang antichrist ma kaktin anti hagaktin Greek kamot just the opposite. Kaktin anti kaktin Greek kamot in place of. Hagajaka jong.
Ukris lam ler wan kum utau balong percaya ukris lam de ubawan ban peni ba ude ubashisha ude u fake. Amen. Tinamar takadaw kanigal air fake kanigal air lam ler kelasang be ka percaya kelasang be namar mare kor kaniga ya jeng ayai. Unmi shisha uta ubalam ler. Uba ang mga u Jesus Christ. Para lang ako ang finipo, day kiniki, nda umi uni ay na ngakan mau ikitu kiktian ke bau try uang ke arf salon ng John Matias dukat basaw. Bang pet bayo uno unsyukur ya fi. Ta iktian isi wan hai syukur ba kenjaman sim janga nda pet ikiniki juk AI jengi mentah mo. Bang ani ke juk AI jengi mentah ngan osin nda pet ikiniki ngakan mau kiktian bau try uang. Pet bayo uno unsyukur ya fi. Yang mentadau ngateng teng asngap jura ni kisngi war ki jura gospel ru teng ngadu kajing sultanan dalak penan kampala tu ko AI sultanan dang bhabar wai da ka mai yo so ko sur hok la jong be amen penan kami AI teng kala syulen nyala so tu te bakam de syuk rendang beriu kata ngai la di meroi ngam sha ngang dang don sibun jing ro adang mut ban le atama siabun kam ngam tre atare ke tu ke dalai le tan dang bha biong ui ruah ng tampat sobang mariam sobang ke sur jonga amen to akai ga bangadon oi fine por ngan puli khat do ne khat pe bha ga tien jong oblei ko angkum ne ngan puli sei sen tu ka arth salani mo ka arth salani ga de ga tho ba gi singi ba khat do fi kaya bagi thok bagi semangi singi bakat do pe hang tu kad khat basfo khat way ka ani ki kentian akrans pang ka jing syukur mo nga ong fi meneng ong kanikal e jong ka jing syukur kal abe kat ne perthai wala kadang de ga ya jong ka jing ai e ro kanikak tien jong oblei kom ne arth suluni ka khat sifo khat way kong ne skap ba bat da ka jing syukur bat ka jing bam hok baro kanikak ran dalam Islam ler mo Kongomno bad ga jing syukur bad ga jing bam hok baro na ka benta kita ge bejot na ba kim simla pediang ye ka jing ie bad ga jing sisa pon penimiki tinamar ka ne uble un pha ye ga jing trai ga jing bakla bakin nge ye ka lam ler hagi singi jong ukris lam ler umen sim jong uble ngoi fiule akumno mentau musim uble udan ne ga jaka udap ka perthai baro open kendo ukta e gibre usumaru usukher ma uifi yanga maredep ka jingno umen si wala uken ria no anda umen se bako jamle uken ria na ka batrai pura hne perthai kane ka mensim krislam lear kan trai jubor bat kan lam lear lut ya kibreu baro kan syukur lut ya kibreu baro kata ka dei ka bagaktian jong ublei ko tingan ong sai sisian kani ka jingroi jang ka jingtep ka bangiyo iha kini kisngi jangi menta kapan iya ngi kita ki ai ke bangila nang yu iya ka dor ya ka picture ya ka dor ka ai ka ban saja ka ai ka ban salong hakata ka perthai sngi anda ka jing ai ka jang oblei ka ya jang jing ai jang oblei ka lakot no amarta ka daw parlong an sisian ngi em kisi ba khaddo kidai kisngi jang ka jing pen khre balai kidai kisngi jang ka jing pen khre namari ke jing thulu pa jogak tien jong troai lanang pendap balai gidi gisi jong jing pen khre pet ki jing ja ke beja ke phang jong ri Israel bat ndei tangka bala dep ja sanang pe ru nang ne sakhamat pan pendap pe ke tu ka tien jong blai ong ngan penlong ke Jerusalem ke khuri pen chat lang vet balai gidi gisi jong jing pen khre ke jing pot jong ka perthai ke jing pot jong ka emlang ka salang balai gidi gisi jong jing pen khre kajing iban belai wat apdang jeng balang Kristan balai gidi gisi jeng jing pen kre kajing roy jeng jing tip ka telon stat ado kata-kata bar ka pen iyeng i bangidon ha ka bakum kata ka por oblain ker khui fini ka por paralo ki ai ke beja ke be fiu i ni kisngi to tip pen kan maungi ba ka jing wano try kala jan try kam ba fitrai puli la da finang de ba puli kiai ke ba fitmu ke ba fiperkhat ka trai ka ta fi perkhat trai long normal long bai kumdai ban long amen
Tama ai ka dono jeng fi baru try. Syukri try de ka dono jeng fi baru. Im ka jeng ka bakhuai, im ka jeng ka babaj. Kata ke yedai ka bangin pen kre. Namar ka jeng wan jeng try. Le sitang khandiat tangkata. Ken ma wan sian. Ngiem ki singi bakhado. Kini di kisngi jeng ka jeng pen kre. Ubalain kurkhui fi.